Jisu, to wan noh kloi. To wan, wat pynslem shuh. Bynriew baroh u ap lynga. Ïa sngi jingwan jong me. To wan, wan kloi Immanuel. To wan ban pynim ïa ka pyrthei. Ko Khrist Jisu, to wan noh kloi. Ka jingpule na kitab Ki Nongbishar, ka lynnong ba 13, ka dkhot ba 27, 24 haduh ba 25. Ha kito ki sngi la don uwei u briew na Zora, na ka jaid Dan, uba kyrteng u Manoah. Bad ka tnga jong u ka long kaba lyngkhi bad kam don khun. Te u angel U Trai u la paw ha kata ka kynthei bad u la ong ha ka, ha khmih, phi long kaba lyngkhi bad phim don khun, hynrei phin sa pun bad phin sa kha u khun. Namar kata, to leh husiar bad wat dih waiñ ne kano kano ka jingdih kaba khor, wat bam ïa kaei kaei kabym khuid, naba da shisha phin sa pun bad phin sa kha u khun. Wat pyndei syrti ïa ka khlieh jong u, namar u khynnah un sa long u Nazir ha U Blei naduh dang kha. Bad un sa sdang ban pyllait im ïa ka Israel na kti ki Philistia. Hangta kata ka kynthei ka la wan bad ïathuh ïa u tnga jong ka, briew jong U Blei u la wan sha nga, bad ka dur khmat jong u kum ka dur khmat u angel U Blei. Kaba i phieng da shisha ngam shym kylli ïa uno ïa u nangno u la wan, bad um shym ïathuh ïa ha nga ïa ka kyrteng jong u. Hynrei u ong ha nga, ha khmih, phin sa pun bad phin sa kha u khun, kumta wat dih waiñ ne ka jingdih kaba khor, bad wat bam ïa kano kano ka jingbam kabym khuid, namar u khynnah un sa long u Nazir ha U Blei naduh dang kha haduh ka sngi ka jingïap jong u. Te kata ka kynthei ka la kha u khun, bad ka la khot kyrteng ïa u u Samson, bad u khynnah u la san u la rangbah, bad U Trai u la kyrkhu ïa u, bad u Mynsiem jong U Trai u la sdang ban pynkhih jingmut ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 5 haduh ba 25. Ha ki sngi u Herod, u syiem ka Judia, la don uwei u lyngdoh uba kyrteng u Sakharia, na ka kynhun lehniam u Abijah, bad u la don ka tnga na ki khun kynthei jong u Aron, kaba kyrteng ka Elisabet. Baroh arngut ki la long kiba hok ha khmat U Blei, bad ki la ïaid khlem jingthohbria ha ki hukum bad ki aiñ baroh jong U Trai. Hynrei kim shym don khun don kti namar ba ka Elisabet ka la long kaba lyngkhi, bad baroh arngut ki la noh ka rta. Te katba u Sakharia u dang shakri kum u lyngdoh ha khmat U Blei, haba ka dei ka pali jong ka kynhun jong u katkum ka dustur ba dei ïa ki lyngdoh, ka la hap bynta ha u ban rung ha ka tempel U Trai bad ban thang jingiwbih. Bad u paidbah baroh u nang ïa duwai nabar ha ka por thang jingiwbih. Te u angel U Trai u la paw ha u, u ïeng ha kamon jong ka duwan jingiwbih. Bad u Sakharia u la pisa jingmut haba u la ïohi ïa u, bad ka jingtieng ka la wan ha u. Hangta u angel u la ong ha u, wat sheptieng ko Sakharia, naba ïa ka jingduwai jong phi la shahshkor, bad ka tnga jong phi ka Elisabet kan sa kha ha phi ïa u khun, bad phin sa ai kyrteng ïa u u Ïoannis. Bad phin sa ïoh ka jingkmen bad ka jingsngewbha, bad bun bah kin shait kmen ha ka jingkha ïa u, naba un sa long uba khraw ha khmat U Trai, bad un ym dih ïa ka waiñ ne ka jingdih kaba khor, bad yn sa pyndap ïa u da u Mynsiem Bakhuid, bad naduh ka kpoh ka kmie jong u. Te un sa pynphai biang ïa bun ki khun Israel sha U Trai U Blei jong ki, bad un ïaid ha shuwa jong u ha ka mynsiem bad ka bor u Elijah, ban pynphai ïa ki dohnud jong ki kpa sha ki khun, bad ïa ki riew tam sneng sha ka jingstad jong ki bahok, ban pynkhreh na ka bynta U Trai ïa u paidbah uba bit dor. U Sakhria u la kylli ïa u angel, kumno ngan tip ïa kane? Nga la tymmen, bad ka tnga jong nga ruh ka la ïaw ka rta. U angel u la jubab ïa u, nga long u Gabriel, uba ïeng ha khmat U Blei, ba la phah ïa nga ban kren ha phi, bad ban wanrah ha phi ïa kane ka khubor babha. Te ha khmih, phin sa teh u thylliej bad phin ym lait kren shuh haduh kata ka sngi ba kine kiei kiei kin jia. Namar ba phim shym la ngeit ïa ka ktien jong nga, ïa kiba yn sa pynurlong haba la biang ka por ka ïa. Ki paidbah ki la ïa ap ïa u Sakhria, bad ki la sngewlyngngoh balei ba u slem katta katta hapoh templ. Ynda u la mih, um lah shuh ban kren ha ki, kumta ki la sngewthuh ba u ïohi paw hapoh ka templ. Te u la shu ai dak ha ki ban um shym lait shuh ban kren. Bad ynda la dep ka por shakri jong u, u la leit phai sha la ïing. Hadien katto katne por ka tnga jong u ka Elisabet ka la pun khun bad kam shym mih na ïing na ka bynta san bnai. Ka ong, U Trai u leh ïa nga da kumne ha ki sngi kiba u la khmih ïa nga, ban weng noh ïa ka jingñiewbeiñ ïa nga hapdeng ki briew. Ka Gospel jong U Trai.